Kyrteng jong nga ka dei Lester Wellington na ka shnong Nohron. Te kumba phi ïohi hangne nga rep une u sarsong, une u dei u jhur tomken. Te ha ka por kum ha kine ki por mynta ba don kine ki jingpang, te ngim da khot ïa kita ki nongbylla ba kin khuid lane ba kin ïarap ban rep ne. Hynrei don ka por ba nga trei lade don ma nga khot kiwei ar. Nang ba kin put beit ïa kita ki pynbeit ïa sorkar ha kaba ïadei bad kine ki por ba mynta. Te naduh ne nga dang don ki jingrep, ki rep ri dohkha, don kiba nga rep ïa strawberry. Te ha kine ki por ban pynleit ïa une u jingthung ka long kaba kham shitom. Namar na kine ki jinglockdown jong ka sorkar. Te hadien ba ngi la dep ban leh ine shuwa ba ngin trei hangne ruh ngi dep ban thikna ïa kita ki protocol jong ka sorkar, ba ngin thied bha ïa ki, ba ngin sait bha ïa ki, ba ngin leh khuid. Namar ba ngin lait na une u jingpang. Rap leh shi minit.